yakni benta jong khubor la wanras phi daga fatafat online shopping store. Ka Surok ba National Highway ka bahan Nongshram West Khasi District ka bala or pad na kadaw ka jing ther jong slap upajur ka bala ne adu south ngi bat south mid hinne ka step ka khatsan tarik unai tung arja arpho kala Dkut Syndon bat hap sheki benta balong riat jong ka te ka jaka kumbalong menta ka lek kawan ling bagani ka Surok shilong Nongshram tura kalong ka basyam shitom shibun na kadaw ka jing Dkut jong ka ka Surok toy wala na kalian keyboard ki badai pe yakani ka Surok bat kinong trai ka thara PWD ki dai le kat bala ban thawla thawlen ti ban shnai ka Surok ba shipor khnang ban la ban pnya so biang yakani ka Surok hindoi na ka benta ki kali he imat kandang shimpor shibun bakin la ban ya lingba Tujuh hilat bela hilat. Biang hijau. Saya kan.